usamla uba arpu saus nem ka ata ubla syak keno ba ula penyap ila ka jong ka kemi ba sangut ki para jong u. Haka we ka hotel halak na ula ong haka video ka ba pen mi nyang kriat. Ba ula le ki tiki kam penyap briu namar kwa ba ki para kan te jong u kin syadi. Haka te ka video ka bala mi kat to ka ne kenta hadin ka te ka jingja ka ba pen kendit. U arsyad ula keno bagi para marjan bat ki riu shim kabu haka shnong trai jong ki kabudan. Kila kurup ya ka ying jong ki bat kila temu ban kayi ki para kan te jong u. Haka te ka video u arsyad u yatu ba ula penyap ila ka jong ka kemi bat laingut ki para kan te bat ka basau kala janyap. Ula pen iru ya ki menyap bat ula ong ba ula penhiar mensiam ya ki. Bat ula ot ya ki terpeng jong ki bat ba ukpa jong u ulai rap ya u. Kite ki arngut ki de ki blatip kerteng kum ka kemi jong u ka asma bat ki para kan te jong u ka alia khandai snam. Ka alsha kat khandai snam ka aksa kat hendu snam bat ka ramin kat pras snam. Kalong ying jongi kala shim ya kene ka sinjam namar ka jingsha le ben haki briu ki ba marjan. Ngalapen yap ya ka kemi bat ki para kan te jonga. Enda ki pulit kila yo ya kene ka video ki de bentip ba ki trash no ki de ki badan kti. Kila pendik yangi ban yo kurup ya ka ying jongi ngila penkiu ya ka ying jongi. Hari omdon ba yo sngola khat san sngi bangi tia hakalenti ya ki jat. Ngila yat haka jing kriat wat kwa ba ki khana kin yat haka jing kriat. Kila shim ya ka ying jongi ki kot kisla ki don bat ngi ong u arsyad. Ubala syakem haka jaka baja ka jingja. Haka te ka video ute usamla ulo ong baka te ka longying ka kwa ban kalanyam. Bat ula ujo syu menteri rang ba ka Uttar Pradesh u Yogi Adityanath ban yo ya ka hong. Ula jar kerteng ru ya ki kato ka nengut ki briu ki ba keno ba ki de ki badon kti haka te ka jingyap. U Ranu u Aftaf u Alim Khan u Salim u Arif u Ahmad bat u Azhar ki de ki lan mafia ki diru ya ki kena kan te. Kila temu ban frame yangi arngut haka mukot duma ka babakla bat di ki para kan te jongi. Ngim kwa ya kata kumta ngala syak penbor ban penyap ya ki para ka jonga da ka ba penhiar mensim ya ki bat ban ot ya ki kti jongki. Nang ta u arsyad ula pen i ya ka met jong ka kemi bat ki para kan te jong u. Ngala ban om im hadu menstep ula ong da ka ba ajeng mut ba ula temu ban yap da ka ba penyap ya la deru. Ngide da budan ka tengah jonga ka don ka jing pen shisha. Ka basdang na du usnem kat khandai spa sa pohnyau ki pen priang ki jing lam ler syapang jongi. Bangi de kinang Bangladesh. U arsyad ula ong haka video bakate ka longying ka kwa ban kalanyam ban imsuk imsan. Ngila let syaki babun ki beri ban panjing arab hemre kim syam laya rap yangi. Menta ki para kan te jonga kila janyap bat ngaruk ngan sayap tang hadin khendat por. Here omde ban penbor ya kano ka longying ha India ban le ya kane. Ula ong ha bakar pat u menteri rang ba du kari u Narendra Modi. Bat u Yogi Adityanath na ka benta ka hok. Ngakar pat laki kti balapan ki ngim syam layo ya ka hok haka jing im. La kumno ai hok yangi haka jing yap. Kide banyo ya ka jing penstam ka bating tam. Kidon ki jing ade bat ki nengalam bat ki pulit kila kem syiteng na ka plot jongi. Bat ki kwa ban kem ya ka way pat syiteng. U arsyad ula ong ru badai ban mi ka tempel haka jaka jongki bat ki tiar jongki kide ban IT syaka jaka rikun swet. Nang baki mensim jongi kin syam ya ka jing kemen. Ngalapen yap ya ki bat ukpa jonga ka ka jing jit ka bangadon. Ngayo baki di yaki ha Hyderabad syuai kane ka Deputy Commissioner jongki pulit jongka Central Lucknow. Ka Ravina Tyagi kalayatu baki te ki kampenyap beriu. Kide ki belajar ha Hotel Sharanjit. Unong syak keno ublatip kerteng kum u arsyad arf saus nam ka arta. La keno abok lo penyap ya prangut ki dekat jongka yeng ka sem jong uhi. Hadin ka te ka kam ka basyir ke ki pulit jongka than kila kem mardo di unong syak keno na ka jaka. Baja ka jingja ka laong.